Kohimen ko para Baid hautrai Jesus Christ Mindagas ngi hage jimpule ngi yusngau Iyaka Jinglong jenge bryu balas ngap yaw Jisu Ki bryu kila yo I yaw Jisu ba ulale kampla Kila yusngau yaw Jisu ba ukren iyaka ktinu blay Bad kila yo I hala ki jongi kemat ya ki kamba karau kaba ujisu ulale kila yo I ujisu ulong ubakam kerpang hapeteng baru ki pait ba bad ki nong shang snong ki don hakata katain kilas ngau lingo wats kilas ngau perla ha kaba yo I ya ka bor ka itia bad ka jing start jongo Jisu Henry Kim shem lalaban pidiang ya Jisu. But nyusngo nala ki jongi shindur. But omton lad kata kasnong ban pinmi ya ki bryu kumne. Ki ong uni ude ukun mesteri di uni ude nong Nazareth. But udon ki shipara kum Jacob Joseph but kiwe but udon kihim parakinde hakane gasno ngidon gi synagogue henre haka synagogue jo ngirung mgo ki brigumne teminda kila kendai lot ya baro ke lat kalendi ban pinmi ki bryu baba katne kabamot negatively ki omdon shisha ka chance ban mi ki bryu ki bastard katne nagasnong jogi Ki ong kaba mod ki nong shang snong jongi baro ki lomba beach kimla ban karen gumba karen Jisu kimla ban le ki kamberla kumba le Jisu kimla ban don jingstad kat u Jisu kaba mod ki deben sautu uni ulang ya per haga juga dur ki ong Nilesia synagogue man ga por man ga tayo Isngap ia kak teno try ni yusngo ki bri baki kai yangi henreng mjo I ki bri kumne but gil sauturu ki mestri ding kim laban pin mi ki bri kumne te ki yong hato uni ude kun jung mestri di kabamot ki yong ki mestri ding kim laban pin mi ki bri ki badon jing start katne ne ka bor ka itiar katne ki yong ki nong ikai kim laban pin mi Ki baris pagi melawan pin mi ki buru ubas start katne kabamud ya ke jing start jonga snonga tau jongi baro ka tain jongi kim ya deshu kat ka jing start jong ujisu kabamud ujisu yang kam halor yaki wat ka taru kim laban pidiang ya ujisu ki ong ngilong batalot ngilong ki buru baduna ngilong ki buru ba beach Henry uni ulang kam start. Uni ule ki kam kabakam bha. Henry kim shimla kom. Kane kade ke jinglong jombun gibri. Ya lade ki tip ki tolot. Ya lade ki tot ki tip ki don jingduna babon jai. Henry ki lekumno ki pingsan pinban. Ha kabayim hala ka jonga jing tolot. Ha kabayim hala ki jonga jingduna. Ha kabayim ha kabayim ha ka Jingbi jongi ki don ki brio ki pen start yalade don ki brio ki pen spersham ban pingsan yalade don bon ki brio ki tip ke jingle jongi ki long ki baseniyo don bon ki brio ki tip ke rukam baki im kam yadeshu wat ke jingod jongo blai don bon ki brio ki sautu shai ka dar baki jimble in baseniyo jongi kam yadeshu kat ke jingkot jongo blai Henry ban pensan ya ka jinglong jongi ban pensan ya ka jingtalon jongi ban pensan ya ki pop jongi ki lekumno ki kintai ya uble bat ka suru ble kasuk ya ki kata bale kasuk ya ki namar kim treshu banino ya ka jingim jonga pop kim treshu ban kintai ya ki jimlin basuniyo jongi ki come eat ya ki jimbalin basuniyo jongi ki come eat ya ka jingim jonga pop jongi
ki kam eat ya ka do jongki ki kam eat ya ka jembarai jongki ba ki kam eat ya ka jing soba jongka perte but kim treshu ban kongu ya jisu kumbale ya ki brio persya ya Jeremia ula on kela ka bamut haba ula keren kela ka bamut kini gi brio ki dom ya ki alum lang baki on gi Ukran start namar umju perkat kumba perkat mangi umju le kumba le mangi bad Ukran ya ka jing start kam ya deshu bad ka jing le jongi namar bale uang kela ka bamut pile ki pop ki on kaba ban peniap no namar Ukran kumunong ya tu lepa Ukran ya ka suru bale bad ngim sultan ashu ya ka suru bale namar ngi im ha ka pop ngi ki kam ki bangile kalong ka basinyu henre une paduan banong kini ki kam ke miadeshu kim long shu kane ka de ka jing long jumbun ki brio ha kane ka juk khaba ki yosno ya ki sur jongo play lada ki dang im ha ka pop kit jit bun ki lenti let's say don bun ki brio kimju leishu mas kimju duwaishu kimju leit imaneshu namar ki tep kidang im hakapop te bale kim julait imaneshu bale kim julait sakramentshu bale kim julait plapop bale kim kwa pediangshu namar ki kwa banyada yaka pop kabamaki im ki kwa banyada yaka jingsuniu kabamaki im kitep lada ki jan badu jisu ki haben ino yaka jinglong te kasuk ayu yaki baki ong gi jaitu ni jaitu ne ngiong ni salia ya ne ki ong ya minta ngam treshu kai ka daw ke bri ki ong kumne namar ki kim treshu ban kongu ya jisu kim treshu ban idi ya jisu kum gi dong nasaret kila yo I baro ke jing stad ha jisu kila sautu ba ulom ya per kila sautu ba don ga bor ba pala ha jisu henre kim treshu ban pediang kiong Inoy ka snong chongi inoy ki ying chongi namar shayangi ban imkumne memdon kam ban kran stad hangi bun gibri ki shait onkumne pimdon kam ban kran stad pide khaye ban man ki khayangi kane ka de ka jing ki ka jingkli chongi ni gibrio kabam mod ki kintai te jisu lese ha ka donu chongi ha ka men siam chongi ngiru ngiyai lempa kane ka jinglo lese ngim pen pau habari akane henre hapo jongi ngidang ya tainia bad ngi don ga jingyale hapo jongi ban ken tai dia jisu namar ngi kami dia ka pop bad ngi kam I dia ga jing snoba jonga perte bad ka jing kemen shipor arpor naga benda ka jing kemen shipor arpor don bun ki brio ki len ya jisu ki ken tai dia jisu ki ken tai dia ble bad ngiru nginyo ya ka jinglong jong nong nasaret ko himmen ko para tongin karpadi ya jisu ban penjana yangi tongin playla ya jisu ban traikam haka donur kemen siem jongi kanamba ngindu pala ya ga jinge thawu bangilong ginam bor jongum jisu be it karko kardo yangi pensle yangi ngiru ngilong ki kun ba bi ngiru ngilong ki kun ba kran start born scene ban pengsan ya ka pop jongi ya ka jimlin bas ni jongi da ka ba kendait ya me yarap yang iban pendrit yalade banlong ki kun bajanai jame en yaro ya utrai Jesus Christ